Namar ka jingma ka baap ya ke nong shong shnong kam tam ki kanarit ki bayat ki bayang hapo ka surok National Highway Shillong nong ston ka bayat lengba ka nong ka san tartar shado mairang bat kumba ka sang kalayo bat sakhi dala deru ya buntli ki jingja accident bat mensau na ka dau ka jing penhastat ki kali hapo ka surok National Highway kabalawan ra ya ka jing mensau na ka po shakapor halor ka ne ka jingma ka baap ya ki paitba ki bayat ki bayang bat kam tam ki khana school na kalyang ka HYC Mauthat Raishan Circle bat ka HYC Nongkasen Area Unit menta ka lai poi treku naitung arajar pusau kalayo banbo da ka jingtho ka office o assistant executive engineer PWD Road Maumaram National Highway Maumaram Subdivision ban pensnga wahalor ka ne ka jingma ka ba pye ki paitba kasang kalapan pau baladon kam ban bo speed breaker hakijaka ki badan jingma hasil tar ka surok nadu nongkasan tartar shado mairang khamtam hakilat ke badan ki school bat ki hospital kum hapo nongkasan nong shillong kenshi benter lang tor bat mairang ki jaka ki ba idon kam khnang ban lait na ka jingja accident bat ka jingja ki ba sensi ha ka jingekran bat uji na kalyang jong u ulakular bhakmat kasang na kalyang jong ka PWD ka shimkhya halor kane khnang ba ki pait ba ki namat shu ya ka jingja hakipor ki ban sawan na kalyang kasang kala ai kuble yaw PWD langba ka office o assistant engineer PWD Road Maumaram National Highway Maumaram Subdivision halor ka jingshim khya ka jongu halor ka ne ka jingkerpat jong kasang bat ki kermen bana ka tanat National Highway kan sedang no shen khanang ba ki pait ba kin light na ka jingma kalian jungi kom ka New Tribute Council Motorization Circle rengkat bat ka HYC Nongkasen Area Unit mentakasi live poetry Julai arajar sau ngidon hang ne haka office jong assistant engineer jong ka PWD Road kabadai jong ka National Highway ka jingwan jongi kum ki noilam jong ka seng banbu ka jingtho hakmat jong ki officer kabadai pek ya ka National Highway kadai halor ka jingma ka baap ya ki paj ba nong shnong khamtam khana school ki ba ya bayan ya ka silintar jong ne surok khamtam hapo ka district Eastern West ki jing ki banagalyang jungi kum kaseng bat ki jingma ki banagalyang jungi kum kaseng rengkat ka HYC Nongkasen Area Unit ila sakhi dalagi jong ki khmat ya ki jingjia ki ba phar ki bajia khamtam ha ka bedai bat ka jing penhastat jong ki nonyak kali ya ki surok National Highway ki bu ya ka jingma ya ki pajba khamtam khana school ki badang re ti kumbangi labro ha ki babun ki banta bat ki jingjia ki basku si ba phar ka jingya tengku kali ka jia na ka snam ti hadin ka jingpai jongi kum kinolam jong kaseng gili idon kam ya ka tanat piludi lengba ka office jong assistant engineer jong ka National Highway baki dei ban bu no ya ki speed briga te menta kasi ha ka jing kenduk jongi kum ki noilam jong kaseng rengkat bat ki officer GE badon ha ka ni kapor ha ka jing kran bat u nilayo ya ban ai ki jing tho bat nakalyang ka office kala simkhia ya ki jing bu jing tho jongi kum kaseng bat nakalyang jong ki kilakular bat kila thu sangi kum ki noilam jong kaseng bat nakalyang jong ka office kila simkhia ya ki kam oi kam mencuan nagaliang jong ka Nongkasen Area Unit kila pensngau ya gani jing lengba u SDO jong ka PWD Road hangti hapo Markasa Subdivision di lengba ka jing simkhia jong SDO jong ka Markasa Subdivision ula forward ro ya ka city jong ka HYC Nongkasen Area Unit hang ne hapo ka office jong assistant engineer jong ka PWD kabadai jong ka National Highway ti dei halor ta kanong rim bana kaliang jongi mentangi wan budin ya kane batangi sutu syai hadin ke jingakran bat GE nakalang jong kiro ki klam syong kliti rei kila simkhia ya kane bat ki thu bakumba ka tanat jong ka PWD kadang pen krek mentai ya ke jing penjanai ya kane surok ka kham simpor khendiat mentan rei kili thu ba mentau snam arjat sau kin yo ya ban sedang ya kane ka jing penbha ki bobon teli ki beta ti kadai ka khubor ka basngo tanat ba nakalang jong ki kili thu ba ha ke badai bat Nongkasen kaladon ka sanction na kamtaban aisendon na ka footpath bat haki pat ki benta ki idon kam hapok ka district Eastern West ke jongi ti nagalyang jongi kum kaseng
ni sngo bat ai khublei ya ka jik sim khia jong ka tanat di halor kan ke jing bat ke jing pas sngo jong ikum ki noilam jong seng na kam ta ke jing biang jong ki pai ba nong sing snong bat kerpang kham tam jong ki na school na kalian jong ikum ki noilam jong seng ngila kedawro ba idon ki katu katne nalor kanong kesen idon ki katu katne ki jaka ki ba idon kam banbu ya gini speed mereka de ngila mention apo nong Shillong apo Kensi benter kemudian ke school langtor kam sepo nang ta ke Mairang bala idon kam banbu de speed mereka kenang ba kanong don kado ke jigja ke besmosi kam tam ki pajba nong senong ki ba yat yang ke surok bat kerpang nagamta ki kena school ki bedai ki kun ki hap ki baret ki jongi te nagalian jongi kum kasan nagamta kane ni soban ai kuble ka office bat ni kerman scam ba shan nagalian ka tanat plu di kan yo ban pentrikam no kloi ya kane ka jing angnut bat ka jing kerpat jongi nagalian jongi kum kaseng